Paralok baroh, wat pynlehnoh hi ïa kane ka kali thymmai Alto K10 brand new, ha kaba kane ka kali ka dei na ka bynta jong phi ha ka 4 tarik hapoh Mawlyngad, ha kaba yn pynlehkai ïa ka lucky draw. 300 tyngka phin ïoh ïa kane ka Alto K10 brand new kaba thymmai. Te nga ngeit phin sa ïa wan baroh ban wan shim bynta ha kane ka sngi 4 tarik hapoh Mawlyngad, ha kaba phin ïoh ïa kaba nyngkong na ka bynta kane ka lucky draw da ka Alto K10 brand new lane da ka pisa 3 lak tyngka. Lada phim treh ïa kane ka kali phin ïoh da ka pisa 3 lak tyngka. Bad kaba ar ruh phi dang ïoh 1 lak, kaba lai phin ïoh 50,000, kaba saw 30,000, kaba san 10,000. Ka dor tiket ka long 300 tyngka shi tiket, lada phi thied ar tylli phin ïoh 500 tyngka. Te kane ka dei ka lucky draw, yn pynlehkai ha ka por 2 baje mynsngi, ka mut 2 baje janmiet. Te nga ngeit phin sa wan shim bynta baroh ki nongshong shnong jong ka thaiñ East Khasi Hills District baroh kawei, ki thaiñ Smit bad kine ki shnong kiba don hajan jong kane ka jaka hapoh Mawlyngad, ban wan shim bynta na ka bynta kane ka lucky draw, khnang ba phin ïoh ei ïa ka kali kaba thymmai tang ha ka dor 300 tyngka. Sa wan khnang ha ka 4 tarik hapoh Mawlyngad na ka bynta ban ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw. Kumjuh ruh ïa ki rawan. Ïa ki rawan sngewbha sa wan noh lashai ka sngi, sngi Thohdieng 3 tarik, ban wan buh jaka hapoh Mawlyngad na ka bynta kane ka 10 lak tyngka kaba nyngkong bad 4 lak tyngka kaba ar bad 3 lak tyngka bad 2 lak tyngka kaba lai. Bad ka don ruh sa san tylli ki 1 lak 1 lak bad kumjuh ruh ki consolation prize. Te nga ngeit phin sa wan shim bynta baroh ki paralok rawan ha katei ka sngi, khamtam lashai ka sngi ban buh jaka hapoh Mawlyngad, namar ka bai rung ka long tang 1500 tyngka, hynrei phin ïoh ïa ka 10 lak kaba nyngkong. Te ka long kaei kaei ka kabu kaba don bok ïa phi lada phi ïoh na ka bynta ban pynkhreh ïa kane ka Christmas ban wan. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi ba phin ïoh ïa kane ka 10 lak tyngka na ka bynta jong phi ki paralok rawan, sa wan ban shim bynta khnang khamtam lashai ka sngi wan ban buh jaka noh, namar ba ka dang ka jaka ka long kaba kylluid bha. Te sa wan ban shim bynta. Te nga ngeit phin sa ïa wan baroh lashai ka sngi hapoh Mawlyngad. Lada phim lap lashai ka sngi ruh wan ha ka 4 tarik hapoh ka 9 baje, namar khyndai shiteng yn sdang kane ka jingïakop khwai dohkha. Te kane ka jingïakop khwai dohkha ka dei hapoh Mawlyngad, East Khasi Hills District. Ba la pynïaid da i Bah W1 Dkhar bad Bah M Dkhar ryngkat ka Synrup-Lang Fishing Group. Te nga ngeit phin sa wan ban shim bynta ha kane ka sngi. Ka por sdang khwai ka long 9 shiteng mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad ka tarik ka dei 4 tarik, ka mut mynta ka taïew hi, sngi Saitjaiñ, la shi sngi. Ka mut lashai ka sngi sngewbha wan noh ban buh jaka, khnang ba phin ïoh ka jaka kaba biang bha, khnang ba phin ïoh ei ïa kane ka 10 lak tyngka tang ha ka dor 1500 tyngka ka bai rung. Te kumba shu pynkynmaw, la dep theh dohkha ruh 15 kwintal tam ha ka 24 tarik Naiber 10 2023 por janmiet. Te la dep theh dohkha ha kane ka pung, te ki nongpynïaid ki la theh ki dohkha kiba biang bha, kiba best bha, kiba dait bha ruh bad kiba bang bha ruh ban bam. Te nga ngeit phin sa wan shim bynta hapoh Mawlyngad ha kane ka 4 tarik. Khamtam lashai ka sngi ka 3 tarik wan ban buh jaka lypa. Te tang kane, khublei shibun, sa don bok ban ïoh ïa kane ka 10 lak ha ka 4 tarik. Khublei shibun paralok rawan baroh.